Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ki paralok kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangno hangno ba phi don ha kane ka khyllipmat, nga ngeit ba U Blei u don ïa kaban kyrkhu ïa phi, pyllait ïa ka por kaba khyndiat ka jong phi ïa kaban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban kren shaphang ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don. Haba ngi pule ha ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don, hooid ka dei kaba ïar bha, ka subject kaba ïar. Hynrei tang shi bynta na kata kaba nga kwah ban kren pat ha kane ka khyllipmat. Bad lada ngin peit ruh ïa kane ka jinghikai ka jong U Blei shaphang kane ka jingïeit kaba ngi dei ban don, ka long kaba eh haduh katta katta. Hynrei lada ngi lah pat ban pyntreikam ïa ka, kan ïarap shikatdei eh. Ka lah ban wanrah ka jingsuk ha ka imlang sahlang. Ka lah ban wanrah ka jingsuk ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew. Ka lah ban wanrah ka jingsuk ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingbymdon jong ngi ïa kane ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don, ka pynlong ba kan don ka jingïashun, ka jingïapynïap, ka jingïaleh kawei ka hima ïa kawei ka hima, kawei ka jaitbynriew ïa kawei ka jaitbynriew, kawei ka ri ïa kawei pat ka ri. Hynrei to ngin leit ban peit ïa kane ka khyllipmat, bad nga duwai ruh ba lyngba kane ka khubor kan ïarap ïa phi bad ïa nga ba ngin sngewthuh ïa ka jingïeit kaba kumno kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don. Ngan phai na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 46. Ka ong kumne: Naba lada phi shu ïeit ïa kiba ïeit ïa phi, phi ïoh nong aïu? Hato ki nongkhrong kim leh kumjuh? Kane ka dei ka dkhot kaba U Jisu u kren sha ki synran ki jong u, haba u hikai shaphang ka jingïeit, ban ïeit ïa la u paramarjan, ban ïeit ruh wat ïa kita ki nongshun. Bad U Jisu u kren ïa kine ki kyntien wat sha nga bad sha ngi ruh. U ong ba lada ngi ïeit tang ïa kito kiba ïeit ïa ngi, ngin ïoh nong aïu? Kaei ka jingïoh nong? Wat ki nongkhrong ruh ki leh kumta. Teng teng ki nongkhrong da la ïohi ïa u briew ba wan rah pisa lane wan pynhap pisa sha kata ka jaka kaba u khrong, kin kham ïeit ban ïa uta uba shu ïaid beit. Hynrei ka Baibl U Jisu u hikai ïa ngi ba ka jingïeit kam dei kaba ngin khmih lynti. Ba ka jingïeit kam dei ba ngin khmih lynti ba kiwei ruh kin leh ïa ngi kumba ngi ngi leh ïa kiwei. Hynrei ka jingïeit kaba shisha ka long wat lada ngim ïoh ei ei na kita kiba ngi pynpaw ka jingïeit. Wat lada ngim ïoh ei ei in return, lane ym don ba ïohi ïa kata ka jingleh jong ka jingïeit kaba ngi don. Wat la katta ruh kam pher, kata pynban ka kylla long ka nong kaba khraw. Na kata ka daw U Jisu u hikai hangne kaba nyngkong ban ïeit ïa u paramarjan. Hooid, ban ïeit ïa u paramarjan ka suk bha lada u paramarjan u ïashong suk bad ngi. Lada ka don kata ka jingïabha, ka jingïakren sngewtynnat, suk bha ban ïeit ïa u paramarjan. Hynrei U Jisu um kut tang kata, u ong sa ïa ki synran ki jong u ha ka dkhot kaba 44, u ong, hynrei nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi bad to kyrkhu ïa kita kiba tim ïa phi. To leh bha ïa kiba shun ïa phi, to duwai na ka bynta kiba leh sniew bad kiba leh beiñ ïa phi. Phi, kane ka jinghikai ka jong U Jisu, lada ngin shu kren ka long kaba suk. Bad lada ngi lah ban pyndonkam ïa ka, pyntreikam ïa ka, kan wanrah ka jingsuk kaba kham khraw. Ba ngin ïeit ïa kita kiba shun ïa ngi, ba ngin kyrkhu ïa kita kiba tim ïa ngi. Don lehse na pdeng jong phi kiba sngap ïa kane ka khubor, phi don hapdeng jong ka jingim kaba phi la mad ka jingshah kren beiñ, ka jingshah ñiew beiñ. Phi la mad bad phi la ïaid lyngba ïa ki nongshun ha ka jingim, ki don ki nongshun ha ka jingim ka jong phi. Phi da ïohsngew da la ki jong ki shkor ba kiwei ki kren beiñ ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka kam kaba phi trei, ïa ka longïing longsem kaba phi don, ïa ka rukom im ka jong phi. Phi kthang ka mynsiem, Phim lah lehse ban map ïa ki bad ban klet ïa ki. Hynrei kaei kaba U Jisu u don ban hikai, u wan ban pynkynmaw ha kane ka khyllipmat lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren. Kata ka long ba ngin ai jaka ha ka kamra jong ka dohnud jong ngi, ba ngin ïeit ïa ki wat haba ki shun ïa ngi, ba ngin kyrkhu ïa ki wat haba ki tim ïa ngi, ba ngin duwai kyrpang ruh na ka bynta jong kita kiba leh beiñ leh sniew ïa ngi. Ba lada ngi lah shisha ban pyndonkam ïa kane ka jinghikai ka jong U Jisu, kan wanrah shisha ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi hi shimet. Kan wanrah ka jingsuk. Phin ym don nongshun shuh ha ka pyrthei. Phin ym don shuh ka jingisih ïano ïano, ka jingkren sniew ïano ïano, ka jingkren siar ïano ïano. Hynrei phin ïoh pynban ïa kata ka jingsuk kaba kynja Blei, kaban synshar ïa ka jingim ka jong phi. To ïeit ïa ki nongshun, to duwai na ka bynta jong ki, kyrkhu ïa kiba tim ïa phi. Kata ka dei ka jinghikai ka jong U Jisu. Namar lada ngi ïeit tang ïa kita kiba ïeit ïa ngi, ngim pat ïohnong ei ei ruh em ha khmat jong U Blei. Hynrei lada ngi lah ban ïeit wat ïa kita kiba shun ïa ngi, ïa kita kiba leh beiñ ïa ngi, ngi ïoh ïa ka nong kaba khraw na U Blei. To ngin pyndem lang ka jingduwai, ba ngin duwai ba U Blei un ai ïa phi ka bor kaba kyrpang ba phin lah ban ïeit ïa ki nongshun, ban ïeit ïa ki briew baroh. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ïa kaba ngi lah, ko Trai, ban pynkynmaw na kane ka jinghikai kaba kordor, ka jinghikai kaba shisha kaba me la hikai nalor jong u lum hapdeng jong ki synran. Ba ngin ïeit ïa ki nongshun, ïeit ïa ki paramarjan, kyrkhu ïa kita kiba tim, duwai ïa kita kiba leh beiñ. A Blei jong nga Trai, ngi duwai ha kane ka khyllipmat. Kumjuh ïa ki paralok kiba sngap, kiba shahshkor, men ai bor ïa ki Trai, ba kin lah ban ai ka jaka ha ka dohnud ka jong ki, ba kin ap ïa kiwei pat, kin kyrkhu ïa kiba tim. Men ai kata ka bor kaba phylla ha ki, ko Trai, ba kin klet noh ïa kita kiba la kren sniew pyrshah ïa ki. Ban pynlong pynban kata ka jingmap, ban pynlong pynban kata ka jingsuk, ban pynlong pynban kata ka jingpynïasuk bad kiwei pat. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ba khraw ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai bad nga pan. Amen. Amen.